Shubor nakaslem jong nongsan hima. Uba Estan Singh Jana Nongben, Ubadei U Organizing Secretary, Jongka Block Congress Committee, Jongka Mauthat Ration. Hagajaya keren bat unong san hima. Ula ong ba unya kun bet ya ke election MLA na po Mauthat Ration constituency. House name Arhajar Arpolai, Nakaseng Congress. Bat ula ong ru balada umyok tiken, Nakaseng Congress, unya kun bet ya ke election. Bat unya tray rengkat-rengkat bat kipat ba ke Mauthat Ration constituency. Syuk-syuk ula ong ru, ba umdan satya ya kanu-kanu ka jingting, ban ya kun persya. Wat ya u MLA ba mentaru, namar u ong ba ka jingjab bat ka jingrem, ka syong ha upat ba. Ha ka jingidei bat ka election Arpolai. De nakaliang jonga nakibabun kipat ba. Jong ka Mauthat Ration bat kamtam kum kinong yalam ba hakmat jong ka parti kongres. Jong ka Mauthat Ration block constituency. Ki ai ka jing karshan kti ka mon kti ka diang nado bangala simti kum u organizing secretary. Bat ha ka jingide ba ka election Arpolai ro ngala persyang kat bala ban penut por. Ha ka ban ya mirjing mot bat ki poj ba ha ka leng jong ka constituency bat ki snong ba phero phe. Te nakaliang jonga ko bangala penkre tersiter ha ka jing ya mirjing mot ba ki poj ba bat ka jing ya jan ba ki poj ba bat kham tam kum kilat jing no senyang ye ki poj ba kum ba philo yo I le se hawat ki social media ri ha ka Arpolai ka ban ya khun hi ka long ba ngasania ha ki nong ket kam jong ka block congress committee ngasania ha ka jingalam jong ka district congress committee bat kham tam ngasania ro ha ka jingalam jong ka parti kongres jong ka napo MPCC Meghalaya Pradesh Committee Kongres bat ha ka jingrai nakaliang jonga kalong ba Arpolai kalong ngan ya khun be ya ka election namar ngam kwa ba ka jaj ban riu kan chong sunjor ne ka jaj ban riu ka de bandon kanong rim bat ka de bandon ki an ki baklan ban yada ya ka jaj ban riu rit pa jongi namar hadu manta kim don ki an ki baklan ban yada ya ki rit pa jongi ki badon hapo Meghalaya kham tam kum ka jaj ban riu khasi pana te kane kalong ngalabu ka thong kumno ban pan scam ya ka jaj ban riu ha ka nong rim ka badai kum bau bleu labo bat kum ki meitemen patemen ki la seng nong rim ya kane ka jaj ban riu ba ka dei ka jaj ban riu ka bat tip brei tip blei tip breu tip kha tip man bat ngi dei ban bu ya ka jaj ban riu khasi jungi ki parado persnam ha ka nong rim bat ki ai ka baklan ban ya da karpang hadu mentam don dei kane kala pen ketik yang ha ka bang ade bat mi sakmat be bat ngalapen kre ro syai nadu menta nadu Arhajar arpoi hadu menta ka bangai chaya don banta ro wat kiseng samla ke ba pher ha po jong ka constituency Mauthat Ration bat chagiwi kiwe ro nga ha bangayo kalan ngano senyang lang te ka jingrai na kaliang jonga baro kolong hau Arpolai ngan ya khun be na ka parti kongres kum bangilaya don ka jinga perkhat lang nadu ka distrik bat hadu ka karai ka jonga lada naka napo ka block Mauthat Ration Congress bat naka district ki select yaw no candidate ka chong ha ka block bat ha ka district ya ka tiket tere nadu bangla sedang ban mi perthei ban penkre ka election Arpolai ngam ju ya na ki nong kit kam jong ka block congress bat napo ka district committee jong ka congress ngam ju ya bat ngatre rangkat bat ki telada napo kinong panyai bahakli lada kim ai kata ka tiket kabala recommend da ka block bat da ka district nakaliang jonga nga ino how paj ba lada paj ba uang ban ya khun be naka independent ne uang ban ya khun kumno kata ka syong how paj ba nambar nakaliang jonga te ngaredi be ban ya khun be Arpolai nganam la ban sange yakane amot ngahap ban ya khun be ya ka election bat ngasyania ro ha kajing start jong paj ba namar kajing job kajing rem kam dei ha ka tiket
ke jing job ke jing rem ke dei hau poi ba ke tiket ke dei tang ka we ki nong tebut da ki pho hajar ki haban ai kata ketika mon ketika diang ban penjob yo kandidate ta ka daw ngasania bai hau poi ba ladang ayo bai ke tiket na ka kongres ngania khun bai na kongres ladang am yo ngala ban ya khun ha ka jing rai jong u poi ba jong ka mau tharisa tang ba ya ka election ar phulai ngania khun bai nam tharisa nakaliang jonga ngamdon ke jing tik ban ya khun bat no bandong ngamdon ke jing tik ma ngamdei su ubreu badang khana ngamdei su ubreu ba patip ha ka jai jing ya dei bat ki bor jong ka an bat ngamdei ru ubreu ba dang su itu mulu mala hapo mau tharisan manta arsnem ngalalech ki paj ba bat ngalalap lut ya ki ki jing dona jong ka constituency hakar kom terikam kum ki development ki babun ki jing mentoy nak sarkar kim don hapo jong ka mau tharisan constituency bat kum juro ha ka jing ede bat ki office ki department ba fer kim don hapo jong ka mau tharisan constituency nisa ino ben wat hadu katu ka jing hapo ka jing jia jong ka ne ka covid khat khandai nadu bajia hituro mdon bapek ya ki paj ba ki badon ha ka jing khra nadu ka yap ka im nadu ka jing kapang ka sitom le si hapo mau tharisan ladangi khmi tang si photeli ambolan ro kamdon kane kala de ka jing jong ki paj ba te halor kane ngalai sulok ba ngalai kren ni ki paj ba bat ki paj ba ki kwa yau briu uban ya khun ya ke election udai banlong utrai constituency dei ro banlong ubriu ubayadon rangkat bat ke jing jong ki paj ba ti kata ga de kasur ka bangayo nau paj ba dei nakaliang jonga ha ke jing ele hi kila ban ele namar ha ke jing ele ha ke election kamdon ke jing khang kamdon ke jing wet uno ro ula ban wan ele nakawe constituency sakwai pa handai nakabantai kine ka ba fikirli ha ka jinge dei bau sitting bat kiwe ki candidate wat ki dei ki hespa ki dei ki handai ka jinge le kam chong ha kaspa kam chong ha ka jing bom don spa ka chong ha ka jinge dei u candidate bat ki pat ba te nakaliang jonga kalong bangas ngaus kham bat ngas ngaus ngan bat ngas ngau ba ka jinge le ar phulai ngam don jing ting yano walau de menteri sarkar walau de we ru ha ke jing ele ka don be ke jing rem bat ke jing job nakaliang jonga kolong ba ngachania ya ke jing job ha ka ti jong ki pai ba jong ka mau tharisan constituency namar ki constituency mau tharisan kim dei su ki briu ki badang bi kum ba job MLA ne balong menteri menta ba nong si menta ki labun ki bala nang lastan hin hap ban pej ya ki briu ke betrei rengkarakat bat ki paj ba te kani kalong nakaliang jonga kadon ke jing scam bat nganam don jing ting jing ri ban ya khun ya ka election ar hola